ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka 3 Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Namar ka Jingkiew dor shaba palat jong ka bai kali bat ka bai Umphniang petrol bat diesel. Ki santili ki Seng bhalang ki bakinthop ya ka Jingkiew Youth Federation, ka Meghalaya People's United Front, ka Jingkiew Student Movement, ka Jingkiew Students Union, lembat ka Hinyotrep Youth Council, ha ka khat santrik Umphang arjar arpuway, kilalit ban Ïakynduh ya Deputy Commissioner jong ka West Jingkiew Hills District uba Garot LSN Dykes, ha ka kamra tri kamjong u ban yatheriatai Halor kani ka Jingkiew kabalakta ya ki pajba baduk barangli ki bajushanya ya ka let kawan ha ki kali kamai. Kinongilam jong kini ki santili ki Seng bhalang kila kerpat ru ya ka sorkar jilla bakan penhirno ya ka dor jong ka jingshim khajana na ka petrol bat diesel khnang ban weng ya barok ki Jingkiew hapo ka jilla barok ka way. O siya baki o adjust ya kani ka rate at kam dari reasonable rate ko wa upay ba ang tao rin ayo kam tam ya kina score di war kibagi pa yung ki hapo support ban kasi kanito ka Jingkiew kerpat dari ya ka sorkar o siya baki pangkakam ya kani lalo to iba yung at the areas of possible ng yung suki pa iba